katba chem kam ka seng BBKJWO chirup bad ka KSU chirup bad ka council, la ïakhih naduh November 2021 haduh nangne ka sngi ha madan Krishnapur. Ïathuh ïa phi kjat kjut kita ki jingma. Bnai November 2021 sdang u MP Rajdeep Roy u pynpaw pyrthai ba kane ka Barak Bhuban ka thal ba ïoh pang bha u pyrshang Marak. Tang shu ïoh ïa khubor kam ka BBKJ, kam ka KSU, sat sat chirup bad ka council khot ïa ka meeting khamtam ïa ki baheh ïong ka Bhuban bad Lakhipur. Meeting i ter ter ïa chem i bad kine ki minister Parimal Suklabaidya bad ki tribal minister hei tei por. Katba pynpaw ki notification ar phi ïa bha ïakhih ïong sakhiat. Heini khyllipmat da em hi katu ar bnai mih notification na u governor ïong ka Assam ba u survey u DC ïa kane ka area biang sakhiat mo pyrshang ïa ki Marak. Kamte ïakhih kam ka seng kam phi ki paidbah khamtam ka Lakhipur, Bhuban Pahar, ki rangbah shnong, ki paid nongshong shnong, samla samhoi, pynjrong phi ka kti diang timun ka ïong phi chirup chirup bad ka seng. Kiba ïoh ïa ka WhatsApp ïoh bad phi ki updates ba ïa ka seng, chaiwan lai, ka ïa ka sngi, ka ïa ka tarik, ïa chem i da ki ministers, ki MLA, ki nongmihkhmat bapher bapher, hei ba ïa toh ïa u pynim i ïa ka khyndaw ka chiat ka ïong i. Kaba da rah pateng i, um toh dang mynta ne, naduh ki payment pamen, naduh ki por ba dang shong ha ka jingrai, ha jingsynchar jong ki Syiem Jaintia Kingdom, Kachari Kingdom, naduh ite, i da em ka symbe, da em ka thit ka ïong i shini, im toh i bru u ban kurma. Pynïoh i ka saki ka sabut ka ïong i sha kita ki khmat ïong ka sorkar, bad ïam ot i. Hei ba ïa toh pynpet noh ïa kane ka Barak Bhuban Wildlife Sanctuary. Em ka hok i, em ka bynta ka ïong i, u chong i, im toh i bru wan Dokhor, im toh i bru wan na Bangladesh, im toh i bru wan na palat ri. Kata ka nongrim, ïa ïeng i, ïa klam i, ïa chem i, ba ki dei ki heh ki haiñ. Shaphang ka Borail, ka Borail la da ong, jingmut hap ïa kata ka Katigora, bad ka Borkhola, ka jia ka area Udarbon. Shaphang ka Borail leh, ïa khih bha i, chirup chirup, hynrei ar agenda. Agenda ïong i kam ka seng ar tylli, ym toh ka wi, ka Borail, bad ka Bhuban. Ka Borail leh, ïa chem i, hei juh hi, ki minister, ki MLA, ki nongmihkhmat bapher bapher, ki in charge of North East, in charge of India, ki nongmihkhmat kiba ka sorkar ka him buit na ki, ïa kita la wan ïa chem i, bapher bapher ki nongïalam ïa chem i, ba pynïoh ïa kata ka saki ka pyrman ka ïong i, ba ha Borail area ïong Katigora, Borkhola bad Udarbon, Pnar ïong i um toh sah ki shu sah kam sah wai. Em ki kot ki sla ki ïong i naduh ki por phareng, em ki nongrim ki ïong i naduh ki por phareng ba i chong sah shini. To kata ka nongrim i da ïa kap i ter ter ha kini khyllipmat sa ar lei taïaw dang mih shuh i khubor, hei ba ïa toh ba ka jingïakhih ïong i, lada em hi kyndon ba da kap i, katte ar shu ïoh ïa ka report neibhah dang em ka puja. Te kata toh u luti ïong i, last toh ka jingïakhih ïong i sha Guwahati ïa chem u Himanta. U Himanta Biswa Sarma, CM ïong Assam, ïa chem i u lyngba ka jingïarap jong u Kaushik Rai MLA ïong Lakhipur. Ha ka jingïachem ïong i ba u ïatai nia halor ka Borail bad ka Bhuban. Ka jingïatai nia ka ïong i ïa da pynsngew u chairman ïong phi, ar kwah de u pynslem halor ka jingïatai nia jong i, ba u da ong u da u pait u, i ïa kata ka da u pait u, i ar ïa u ïang, i kam u doh u snam u sah sha Bhuban, i kam u khon hynñiew trok hynñiew wasai wa sah shapoh ka Katigora Borkhola Udarbon, im ye u ap, i ruh kwah u tip yes or no. U cancel beit ka kane ka Barail Wildlife, kane ka Bhuban Wildlife mo, ar em mo. I kata kwah u tip, ym kwah u pynjrong, im toh i group play politics. I lada em i ka Barail, i ne vote i me. Lada em i Bhuban, ne vote i me. I kata u tip yes or no. I em kam re pynpit pynthar ki sha Guwahati, em kam kata. Tang na kata leh, paralok parsnam, kyrchan, i dang i kdeh ba i, KSU em ka chirup chirup kam ka seng khynroo. Ha ka jingïaseng ba hi mynta ka diak kwah ong ïa phi, ong ïa ki ktien. Nga u phah ïa kine ki minister ïong nga, u hiar ki sha Barakbali, bad u ïashong ïa phi, khamtam ki tribal. Ïashong ïa phi ba u ïa pynbeit ki halor kane ka wildlife sanctuary. Ong hi mynta. Te da ong ïa phi man ngi klam khana kine politician im ïoh sangeh. Ïa tip duh wi hi yes or no. Tip beit ïong phareng no yes or no mulu mala tip beit ka. Duh te hi kwah ïa tip shaphang wildlife. Bhuban bad Barail. Ong da u phah minister. Dei te ïa chem u bun tribal minister ïong u, Ranoj Pegu. Mynta ïa chem u Ranoj Pegu, ong Ranoj Pegu ïa i. To, dep puja u hiar sha Barakbali, u ïa chem ba phi. Tang ngan leh ri, sha puja. Mynstep por Ranoj dang ne tip i. Tip i leh, sa sa sosial. Um toh lyngba ka telephone, um toh lyngba ka message, um toh lyngba ka chithi. Tip i te em ki bru ïong i, kiba thuh khubor. Sop, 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 nadien, nadien. Ïoh i khubor. Wan u tribal minister, sha Barakbali u ïa klam halor ka wildlife. Ka jingklam ha Guwahati toh meeting ba i, ka meeting hynrei man ka kamnu, baroh MLA ïong ka Barakbali, ZPC, kine ki DFO, le district, DC le district, ki ADC, commissioner. Chairman ki tribal. Ïa klam halor ka wildlife. Katkum ka jingpynbeit toh ïa chem ki tribal. Ka meeting ïa chem ki dkhar. DC mo sah ani close ini. ZPC mo sah ani close ini. Ni ZPC bi sini pertuju. Dola mo ani close ini. ZPC da liang ka Katigorah, Udarbon, Borkhala. Jolai mo tu pahar itai. Ki u chong meeting. Ki u rai ïa i. Ki u rai man em bru man em bru ma itu. Kata to ai phi em dil sana. I ïa leh i. Kam ba ïa leh i Punjabi. Em nong, le tylli aiñ ïong ka nongrep. Kam ba ïa leh Punjabi ïa leh i. Ine ïeng ka sorkar, lada kane ka khyndaw chiap ïong i. Kane ka suja ïong i. Mynda poi kata ka meeting, dang ne man ti mynstep man meeting. Hana phi kata ka last.